Ka jingsniu jong ka surok haki babon ki benta jong ka jela Meghalaya, kalalong siya bapalat ha ka babon ki patba ki bajumi syakmat, bandawa na ka sorkar ban penbahay ki surok ha keleng ka jela. Kasurok maurong siya keiru kadi ka way ni kisurok kabalajot rathai bat kane kasurok ka jurong kumbapra kilometer namar ka jingbom shim kia na kaliang kibor badepet kaseng Confederation of Riboy People Maurong Circle haringkat ka kenhuan kinongnya kali kamay kabalatip kum ka Maurong Road Driver Association kilami syakmat ban maramat hiya kadi kasurok kabalajot rathai. So, nakaliang jong ka CORP lani ka Confederation of Riboy People nishim ya ka kabu bat ka sinjam ban ya slok tilang ha ka bayday ba baro sikata ngiyo sngew talagi jong ki skor bat ngilo I lagi jong ki khmat ha ka bagi driver kila side ut barobor ha ka bayday bat ka surok ka ba nadu na umsning ka baday ka Maurong Road te dai sisya kum kaseng haboro sikata ngim dapat yo ya kalat na kabenta ban snok ti hak ban pen I lang baki kam na kabenta ka baha kamyat jong kane kadong bat kathang jongi si benta ngidon ka jing sngosi ha ka baide bat unir surok I kumba ka sarkar kanom ithu su ya ki snong ki badon ki bahap hapo jong unir surok te nakaliang jong ki pajba bunsin ki sajut namar ba usurok hiudai ubetlom jong kayo kekot jong kinong rep te namar kata ngisem sisa ke jing kum kinong rep bapeli hakiba hajaka bangin yo banra ya ki jing tung jing tep jongi ban lekdi sakiyo ki hat henry namar ka jing du jong ne surok kala sim kala ngia sem jing ha ka baide bat kamar kamata jingi namar ba ka ban penpoi sayo ki kali ki ba lakhambun sin kinam kwa su panya ne surok te namar kata ngi ut lengba kane galat pathai kubor sya ka sarkar ka badai pek ya ka baha kamyat jongi ki pajba ki bahap akadong riboy khamtam kane ki bahap apo ngini khat atli ki snong ki bayat lengba jong neu surok bat kumjuru ki ba pendon kam yaw neu surok ki ba syam sisa ya ka jing namar ba ka sarkar la katkum ka jing I jongi la khatsan bat atli ki snam khatsan bat arpo tli ki snam nginom yo I tang sisin ru ka jing aya ka repair lani ban topping lem pen baha yaw ne surok dena kita kadau bakum ka senghi ngishim ya kaneka senjam ha ka sin ka badingkong ban kerpat sya ka department ka badai ban pek yaw ne surok ban kan sim jingit khia ha ka badai ban pen baha yaw ne surok namar bangira syam sisa ya ka jing ha ka lek kawan ka kit ka ba ha kaneka dong berkathang jongi te khendiat ngidon ban kerpat susu sya kaneka sarkar ka badon menta bakadai ban maramot kham kuloi yaw ne surok jongi kat ba ngi nakaliang kaseng ngi kwa ban yasno ban trelang bat phiah kano kapor bat kumjuru ba kumbangiloi I bat philayo I lagi jongki khmat ba uneu surok tip lese ki masrul ru kim patdon dan namar kata ngi karpat ya ka pidudi department bakade ban buno ya ki permanent post ha ka bede bat ki masrul jong uneu surok bat khendiat kum bangilayo I bat ngilayo sngew ba on sian on sayo no ya uneu surok ha bede bat ka PJ MSY ni ngewan nakaliang jong ka driver association ngetre uneu surok jongi bola sneu plat sikini ni yemi renti lang baro ki podrok driver jongi ni ai kuble yaki bagi la ya snok kecilang kini kejingi trei surok lang kejongi
kumju ya ga kop ni ai kublei bat ni ai ke jing sengu ke bakrau bakala don rongkat lang bat ni ka ni kapor tangi tai kublei subun